Ka Voice of the People Party mynnin ka janmiet ha ka 9 tarik u Nohprah 2023 ka la ïoh ban wan pynsngewthuh paidbah hapoh Nongtyngur. Ha katei ka sngi la wan ban ai jingkren ïa ka nongrim jong ka party da u President Rangbah jong ka u Bah Ardent M Basaiawmoit bad u Ricky Syngkon u ban sa ïa aireng ha ka election MP. Haba la sakhi sha katei ka lympung la ïohi ba ki tymmen ki kro ki samla ki rangbah ruh kumjuh ki la ïa mih paidbah ban sngap ïa kaei kaba ka party ka la pynshai sha ki. Kaba pyniphuh iphieng ha katei ka janmiet ka dei ka jingïadon bynta ki heprit ban ai ka jingshad. Haba ai jingkren ha katei ka janmiet u Bah Ardent M Basaiawmoit u la ong ba ka Nongtyngur ka kham sngewthuh ïa ki jingeh namar ka hap ïa ki bynta jong ka shnong kiba ïasyndah bad ka border. Kumta lada kam nang ban shaniah ka lah ban long pynban kaba la shah klun lut suki pa suki. Bad u la pynshai ruh halor ka jingshah kynnoh ba ka Voice of the People Party ka la long kaba ïakhleh bad ka niam bad ka politik. Hynrei u la ong pynban ba ka VPP kam shym la don kata ka jingsngewpher kynhun balang, hynrei ka VPP ka wanrah pynban ïa ka nongrim Blei. Bad shuh shuh u la ong ruh ba ka thma hi ka dei beit na ka bynta ka lawei jong ki heprit. Ïa kaei kaba ngi dei ban leh, lada ngi kwah ban saiñdur ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ka Nongtyngur ka dei ban kham sngewthuh kham bha ban ïa ka pynursoh. Balei nga ong kumta? Lada phim sngewthuh, hangno phin shaniah ïa ka jingshngaiñ jong ka shnong ka thaw ka jong phi? Sa tang katno phin sa shah ki sha Bangladesh? Tang katno ka don ka Nongtyngur na Bangladesh? Dei ne ym dei? Lada phi donkam hangno ban shaniah, phim donkam ban shaniah hangno hangno ban wan ban batai. Da lade phin hap ban sngewthuh hangno ngin shaniah ïa ka lawei jong ka shnong ka jong. Hangno ngin shaniah ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong. Kumba ka long mynta kane ka sorkar 51 tylli ki snem kam khuslai ïa ka jingduh jong ki jaka kiba bun haba ka don ka jingïapynbeit pud hapdeng ka Bangladesh bad ka ri India. Kane ka sorkar kam suidñiew ïa ka jingduh jong ki jaka haba ngi ïapynbeit bad ka Assam. Te kheiñ katno ki don na Bangladesh? Hato phi la pynkhreh ka jingmut jingpyrkhat ba phin leit la ka leit noh sha Bangladesh la ka poi ka por? Te namar kata ka daw ka long ka khubor kaba sngewtriem lada ngi kren ha kane ka por. Ïoh ngi shu long kum kito ki jaka kiba ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP ka la rai ban ai noh sha Assam. Wat nym shong ha ka jingshngaiñ. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei tang ba ngin ïakhun ïa ka election. Ngin ïeng doh ïap ban ïada ïa ka hok, ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban pynneh pynsah ïa kane ka jaitbynriew, ban ri kyndong ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba long ka nongkynti kaba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. Ngi donkam namar kata ban sei ki nongïalam, la ka long shapoh Parliament, la ka long shapoh State Legislative Assembly, la ka long sha District Council, ngin sei nangne shakhmat da ka jingkitkhlieh. Ngin jied nangne shakhmat da kaba puson, da kaba pynshong nongrim, da kaba pyrkhat. Kam dei shuh da kato ka rukom jied nangne shakhmat kaba shu ïa ka da ka jingsngew ïeit. Sngew ïeit ba u dei u para thaiñ, u para dong, u para shnong. Sngew ïeit ba u dei u paralok, u bahaïing bahasem, lane u para bangeit, lane kumta ter ter. Sngew ïeit eh ba u la ai pisa ïa nga. Sngew bieit ruh ba u la ai pisa ba ngan thep kumno. Sngew pap ngam thep. Ong ïa phi, lada ngi jied ïa u briew namar ba u ai pisa ïa ngi, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Haba phi shah thied, phi kylla jem daw, phi kylla jem rngiew, phi hiar na ka kyrdan briew, phi poi ha ka kyrdan mrad, kum ki blang, ki sniang, ki masi, ki han, bad kumta ter ter. Wat ong namar ba nga jied namar nga sngew pap ba nga la kum shim pisa ba ngan lait na ka pop, phim lait. Lada phi jied ïa u ba ai pisa phi pynskhem ïa ka pap. Lada hangne Nongtyngur nga wan nga khot ïa u khynnah samla nga ong ani me hangne shim kane 50,000, leit bom ni tai ba shong tai dukan. U shim ïa ka 50,000 u leit u bom, u la pynskhem ïa ka pap bom briew. Dei lada u shim ïa ka pisa u poi hajan, mut ban bom ïa uta u briew ni kumno ngan shu bom eh kham daw, u phet noh, u la pyllait ïa lade na ka pap bom briew. Ka pap ïa u ba phi leh ba phi jied ïa ki briew kiba ai pisa ïa phi. Phi pynïap ïa ka lawei jong kine ki khun ki kti ki jong phi. Phi pynkharoi ïa ka jingsniew ha kane ka ri ka dei ka jong. Phi pynkhlaiñ ïa ka kam bamsap. Phi pynlong ïa ka dong ka thaiñ ba kan sahdien. Kata ka dei ka pap kaba khraw kaba ngi leh. Namar kata ka la dei ka por Ngi man ngi leit ban pynshai ïa ki paidbah. Ngi leit kylleng kylleng ban pynshai kumno ba kin jied ïa ki nongmihkhmat. Kaei ka kamram jong u nongmihkhmat, kaei ka hok. Dei namar kata ka daw kane ka jinghikai ka la ngam ha kine ki saw tylli ki constituency mynta kane. Bad ki paidbah ha kine ki saw tylli ki constituency, ka Nongkrem, ka Mawryngkneng, ka Mawlai, ka North, ki la kyntait ïa ka bor pisa, ki la jied ïa ka nongrim, ki la jied ban shaniah ha ki nongïalam. Ki la kyntait ïa ka bor pisa. Bad haba nga ong ba ki kyntait ïa ka bor pisa, kam mut ba kim shim pisa haba ai. Ki shim. Namar ngi ngi ong haba ai shim, ong kumne shibun. Ka vote thaw prah. Thaw prah. Kata ka dei kaba ngi ong. Haba ki ai khlem pan, ong kumne shibun, tangba ka vote thaw prah. Dei namar kata ka daw ka la rung kata ka jingsngewthuh. O kiba pyrshah ïa ngi ki nongtrei jong kiwei ki party, ki ong ka jingkhlem rang jong kine ki nongkyrshan prah te. Ka pisa ka ïashim, ka vote kam ïathep. Namar balei? Ki la sngewthuh kumno ban jied nongmihkhmat. O ïa nga lei mynta ki don kiba pynmih ïa kito ki video lyngkot. Ma ki ong kumno, o, u Ardent u kren kum u nongïalap niam, u kren kot bah, u kren shaphang U Blei, u hikai beit ki paidbah ban bam pisa. Nga ong kata kam dei kaba bakla. Namar balei? Ngi buh ïa ka thong ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Ngin pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Te kawei na ki lynti ban pynkhuid ka long ba u paidbah haba phi ai pisa, nga ong shim beit haduh ba kin da thngan ïa kiba ai pisa. Haduh ba kin da thngan. Bad ba ym don shuh nangne shakhmat ki ban wan ai pisa ïa u paidbah por election. Lada ym don ba ai pisa shuh, ka election ka la khuid. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Phi ai pisa shim beit, ong khublei shibun. Kan poi ka por ba kin thngan kine kiba ai pisa. Ba lada ym don shuh ba ai pisa ka por election, ka election ka la khuid, ko ki paidbah. Ka poi ïa kata ka thong kaba ngi kwah. Dei ne em dei? Namar kata ka daw kam dei kaba ngi leh bakla, kam dei ba ngi bakla, ngi leh khang. Da kiba ngi tip ba ngin pynkhuid ïa ka politics. Ka ju don ka jingong ba phi hap ban ïakhun ïa ka ding da ka ding. You have to fight fire with fire. Namar kata ka daw ngi ruh ngi ong ba phi ai pisa shim beit, tangba phi dei ban tip hangno ban bud. Kam dei ka pop, kam dei pan hi te. Haba wan ai sngewbha u briew te. Shim, ong khublei shibun, la biang. Te namar kata ka daw wat mynta ruh nga ïohsngew ki ong MDC election te imat ban ïa pynlut pisa, hap ïa pyrkhat. Namar kane ka nongkyrshan prah pisa te kan shim beit, ka vote kam ïathep. Ngi dei ban stad. Kata ka dei kaba ngi donkam. Ko ki paidbah, ngi kwah namar kata ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ïathuh ba ngi donkam ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ki don ruh kiba ong, u Bah Ardent, ïa ka VPP te biang. Utu u MP candidate u Doctor Key u jop ïa utu ruh, ngi la ïohsngew bha. MDC mynta, tang kawei ngim da sngewtynnat ïa u Bah Ardent namar u khleh ïa ka niam bad ïa ka politics. Nga ong kata ka dei tang ka jingsngewthuh bakla. Ngim khleh ïa ka niam bad ïa ka politics. Ngim wan hangne ban kren kynhun balang. Ngim wan hangtai ban pynrem ïa kawei ka kynhun balang ban ong ale tang ma phi, em, ngim don kum kata. Hynrei ngi wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar ka khadar, ha ka politics. Namar ngi ngeit, ngi dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi dei ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. Ki syiem ki dolloi ha ki synshar mynshuwa kim shaniah ha la ka jong ka jingstad, kim shaniah ha la ka jong ka bor, kim shaniah ha la ka jong ka jinglah, ki shaniah ha U Blei. Namar kata ka don ruh ka sakhi kaba ngi dang tip bad ïohi haduh mynta. Bad kaei ka Pomblang Smit bad ka Pomblang Ïewduh ka ïeng sakhi ba ki syiem jong ngi mynshuwa haduh mynta ki phai sha U Blei. Ha kata ka duwai ka phira, ka ainguh ka aidem, ka kyrpad ka kyrpon, man la u snem ki pomblang. Ka jingpomblang kam dei ka jingpynïap dusmon ïa ka blang. Hynrei ka dei ka niam ka rukom ba u syiem kum u Lyngdoh Niam u pyndep ban ainguh ïa U Blei, ban kyrpad, ban kyrpon, ban duwai, ban phira ba U Blei un kyrkhu ïa ki khun ki hajar, kaba mut ïa ngi ki nongshong shnong, un kyrkhu ïa ki kti ki kam ki jong ngi, ki lyngkha ki risa ki jong ngi, un kyrkhu ba kin ïoh ïa ka shongsuk, ka pahuh ka pahai. Don ki snem kaba ki syiem ki ong, o ka pomblang mynta ka da ïaid beit, ngi kyrmen ba U Blei un pyni kita ki nongsynshar naduh ki por hynrei kim shaniah ha la ka jong ka bor, ki shaniah ha U Blei. Dei namar kata la tip ïa ngi kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Te namar kata kum ki Khristan, kiba im ha kane ka juk. 74 na ka 100, la jan 74 na ka 100. Ngi la pdiang ïa ka jingngeit Khristan. Nga la kylli ïa i rangbah shnong, ong hangne don katno balang? Ïa don saw balang kumba ka long. Kaba pyni ba wat ha kane ka shnong la bun kiba pdiang ïa ka jingngeit Khristan. Te kum ki Khristan ngi dei ban tip kaei kata ka politics. Ka politics ka dei ka synshar ka khadar, ka saiñdur ka jong U Blei. Ka saiñdur ka jong U Blei. Lada phi leit pule sha ïing ïa ka dkhot katba na ka shithi kaba u Paul u thoh sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Hangto ka thoh kumno? Ka ong, naba ha u la thaw ïa kiei kiei baroh, kiei kiei kiba ngi lah ban i, kiei kiei kiba ngim lah ban i, la ki khet ki hima, ki jingsynshar, ka bor, dei U Blei ba buh beit buh ryntih. Sa leit pule sha ïing, phi ïoh ba don u thoh. U Blei u kwah kaba kumno kata ka bor synshar ban don. Phi da pule na ka kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19, 20. Hangto U Blei u la maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel lyngba u Moses. U ong kumno, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Haba me shong ban bishar, mem lah ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Lada wan u nongshong shnong, lada wan uta u paidbah ha khmat jong me, uba duk uba riewspah, uba khlaiñ uba tlot, uba stad uba duna jingstad, mem dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Ïa kaba hok ba hok. Me wat ïew shaniah khmat, ym lah ban ïew shaniah khmat. Me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad, bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok, tang ïa ka hok bad ïa ka hok ïa shakri. Kata kaba U Blei u kwah ïa ka synshar ka khadar ba ka don. Hynrei to mynta ka don kaba kum kata ka synshar ka khadar? Mynta ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam. Ka sorkar kam lah ban thaw kam sorkar. Ka sorkar kam lah ban pynkhlaiñ ïa ka khaïi ka pateng. Ka sorkar kam lah ban pynkhlaiñ ïa ki kam rep. Ka sorkar kam lah ban pynkhlaiñ ïa ki kam ri jingri. Ngi kata ka don ka jingleh shiliang khmat. Kito kiba ju trei kam kontrak 20, 30 snem mynshuwa, mynta kim ïoh kam kontrak shuh. Namar balei? La ïoh sa tang ki briew kiba don jingïadei bad u MLA. Lane teng teng u MLA, u minister la trei kam kontrak hi. Saw san ngut na kawei ka constituency, na kawei ka shnong, kin ïoh ïa ka kamai ka kajih kaba khlaiñ, kaba u paidbah mynta kan shah ba phai. Ka long ba sngewpang met haba kiwei ki briew na kiwei ki ri ki wan sha kane ka ri jong ngi. Bad haba ki peit ïa ngi, ngi sngewlehraiñ ban ïakren bad ki. Namar ki lyngngoh, kane kam ne ka ri, ka jylla Meghalaya kaba U Blei u la kyrkhu, ka mariang kaba tngen, ka khyndew kaba seisoh, ki don ki jaka jngohkai kiba itynnad, ki lum, ki wah, ki kshaid, ki krem, ki kroh, ki marpoh khyndew, ki jingmih kiba bun. Balei kane ka jaitbynriew ba duk? Ka kam ïa ngi ki Khasi, ngi bun kam, ngi buh ki dukan dewai dong, ngi buh dukan sha, ngi buh dukan doh. Kita ki kam kiba bun ki trei ki paidbah, lait nangta kiba heh ba heh, ki dei ki khlad jait na kiwei pat ki jaka kiba wan ban kjit ïa kane ka spah ka jong ngi. U briew ba na Israel u ong lada ngi ïoh ma ngi kum ïa kane ka ri, yn ym kiri ka pyrthei ba lah ban tam ïa ngi. U briew ba napoh Singapore u ong lada ngi ïoh ma ngi ïa kane ka ri, yn ym ba lah ban tam ïa ngi. Ki i ïa ka jingkyrkhu kaba kyrpang. Hynrei ngi duk. Ka jaitbynriew jong ngi ka duk. Bad katkum ka khana summary la ong ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Bad kaba ar ha ka ri India. Tang khyndiat ngi tam ïa ka Bihar. Nangta ngi long ka jylla kaba hiar ha ka pule ka dang ngi. Ngi long ka jylla kaba ym ïoh ka lad ka lynti ïa ka kot ka khiah kaba biang. Ngi long ka jylla kaba duna kata ka jingmih ka kamai ka kajih ka jingim. Bad kaba kham sngewpang met, sngewlehraiñ. Kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei kaba ngi ong ba ka jylla Meghalaya mynta ka long kaba nyngkong, ka tam wat ïa kata ka national average. Ïa ka jingkheiñ jong ka jingbun jong kita kiba ngat ha kita ki jingpang AIDS, jingpang HIV, kaba long kaba mih na ka jingim lyngkar ha ka shongkha shongman. Ka long ka jingjah burom. Mutdur ma phi, ngi la tam ma ngi. Dei namar kata ka daw, hato kum kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ngin ym hap pyrkhat balei ka long kumne? Ka jingpur stet ka jong u drugs, ka jingjot jong ki samla jong ngi ha u drugs. Namar kata ka daw ngi mih kum ka Voice of the People Party. Ym tang ban ïakhun election, hynrei ban pynim pat, ban pynbha pat, ban thaw, ban pynkylla dur, bad ban thaw dur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban pynbeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban kylli pat ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban sneng, ban kraw, ban hikai, ban pyni ïa ki khun samla kumno ba kin im. Ka politics ngi kam dei ka thok ka shukor. Ka politics ngi kam dei ban pynjot, ban pynpait, ban pynpra. La ka long ïa ka longïing longsem, lane ban pynjot ïa ka longbriew manbriew, lane ban pynpait pynpra ïa ki shnong ki thaw. Hynrei ngin ïaid ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Ngin ïaid ban teh song ïa ka jaitbynriew. Ngin ïaid ban pynkhlaiñ biang ïa ka jaitbynriew sa shisien pat. Dei namar kata kane kam dei tang ka seng saiñ pyrthei. Dei kane ka seng ban ïaleh na ka bynta ka jaitbynriew. Ka thma ka jong ngi kam dei uno uno ruh u shimet. Ka thma ka jong ngi ka dei pyrshah ïa ka jingduk. Ka thma ka jong ngi ka dei pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingleh shiliang. Bad pyrshah ïa ka jingsniew kiba kharoi ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi wan namar kata ban ïawer ïa phi. Ale ban ïasnoh kti lang bad ngi. Ba ngin ïaleh ïa kata ka thma lyngba ka Voice of the People Party. Kum ka Voice of the People Party, haba la seng don kiba sdang ban kynthoh, oh, kine ki long kum ki tit ha ka por lyiur, wei ba wan ka lyiur u tit sha khlaw la bun. Wei la jan election la mih kine ki seng tit. Ngi ngim dei ka seng ba shu mih tang ban ïakhun election. Bad ïa kata ngi la pynshisha. Naduh ba la seng ïa ka Voice of the People Party haduh mynta ngi khlem shongthait. Ngi leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh. Lada don assembly ngi ïakren ïa ki mat hapoh assembly. Nangta i General Secretary jong ngi i bun kam ban pynher ki shithi sha ka sorkar, ki department bapher bapher, haba ki briew ki wan ban ud. Nga ju ong ïa ki paidbah haba nga leit kylleng kylleng. Phi donkam aïu 3 bnai 4 bnai shuwa ka election? Phi wad aïu 3 bnai 4 bnai shuwa ka election? Kaei kaba ma ngi kum ki nongïalam ngi ïohi ka long ba u paidbah 3 4 bnai election u wad aïu, u donkam aïu, u wad bai kot, u wad bai dawai, u wad bai kiad. 3 4 bnai shuwa election ngi wad bai dawai, ngi wad bai kot, ngi wad bai kiad. Namar balei ngi wad, ngim ïoh mynta lano ngin ïoh. Tang mynta hi namar kata ka daw ïa ngin leit pan bai kot, ïa ngin leit pan bai kiad. U khynnah sha ïa me pan bai kot. Ha? Namar tang kumta. Kine ki nongïaleh election ki don ka buit ka jong ki. Ki la kyntu lypa, ki la bthah ïa ki leader jong ki man la ki shnong, lada dei ha Nongkynrih, lada dei hapoh Mawet, lada dei hapoh Lapalang, la kylleng kylleng, lada dei ki shnong kiwei. Ïa u peit mynta te la jan ka por ri. Hap ban peit ha, bym dei ban pynthut ïa u paidbah mynta la jan election. 3 4 bnai kumne te ngin hap ban husiar bha, ngim dei ban ai daw ïa u paidbah. Namar kane ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit. Lada me pynthut un sa dom. Lada me pynthut un sa rot. Hynrei ym lei lei. Tang hadien ka election une u ñiang pyrshit u la lait mih. U paidbah um thut shuh lada um ïakynduh. Um thut shuh lada um ïoh ruh. Namar kata lada donkam bai kot ai, lada donkam bai dawai ai, da kwah kiad ai. Pynban ïa par pynlut rum lei lei. Tang ba kane une u ñiang pyrshit tang dep election. Te namar kata ka daw ngi kwah kein ban ong ïa phi ki paidbah, phi kwah aïu, phi wad aïu. Hadien election pat phi wad aïu? Hadien election wad nongkren ha assembly. Uei ban pynkren lem ïa ka jingeh jong ngi, uei ban pynkren lem ïa ka jingeh ka jong ngi. Ka dei ruh ki Doctor Ricky nga ai bar ban de kane ka khoh jong ngi ka la dap da ki jingeh mo. Lai pynkit lut mynta katba don ka jingeh. Haduh ba ngim sngewthuh shuh tang ïa kaei ngin ïakren. Ïakynduh sa kane ka sorkar mynta kaba pyrshang lah ban khang lad ïa ngi ba ngin kren hapoh assembly. Nga mynta kane ka session ba dep nga thep haduh 20 tylli ki jingkylli. Namar saw sngi ïoh por ban ïakren ïa ki jingkylli. Tang kawei ka mat ïoh ban ïakren. Namar ïa kiwei ki jingkylli la thep shadien ba ngin ym ïoh ban ïakren. Ngin leh ïa kaei? Te namar kata ngi wan ban ong ko ki paidbah ka shong ha phi. Wat ong ngim lah leh em. Ha ka ri synshar paidbah phi don ïa ka bynta kaba khraw ryngkat bad ngi ki nongïalam bad ka seng kaba don ïa ka nongrim jong ka party kaba skhem, ki nongrim kiba skhem ryngkat kata ka jingïohi jngai. Ngin wanrah ïa ka jingkylla. Ngi la jied mynta ïa kita kiba wan na ka seng ba heh kum ka Congress bad kiwei. Aïu ki leh haba ki don na kita ki seng heh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew? Ki la kren aïu na ka bynta une u pud u sam shane shapoh Bangladesh ba don ka jingpynbeit? Hato ki la lah ban ïada ïa ka jingduh ka jong ngi, ka khyndew ka shyiap haba ki don na kata ka party? Namar kata ka daw bad kano ka jingsarong ïa ka jaitbynriew, lada ha kane ka kynti kaba mynta ngi ki Khasi ngi jied na kane ka seng VPP, ki baroh kiwei kiba don ha ka bynta jong ka ri India ki ong, oh, une u Khasi mynta u la stad shisha, u la jied, u la nang ban jied da la ki jong. Ngin phah da ki jong da ka party Seng Trai kaba sngewthuh ïa ka nongrim bad ïa kata ka jinglong trai ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ha ka ri India bad ha kylleng ka pyrthei ki jaitbynriew mynta ki ïeng ban sarong ïa la ka jong. U Punjabi u sarong ïa la ka jong. U Assamese u sarong ïa la ka jong. U Mizo u sarong ïa la ka jong. U Naga u sarong ïa la ka jong. Ngi don ka hok ban sarong. Namar balei? Kane ka dei ka ri kynti kaba U Blei u la ai. Ngi don namar kata ïa kata ka jingkitkhlieh ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba long na bynta kine ki longdien ki mandien ki jong ka jong. Ka thma ka jong ngi ka dei kumno ban pynïoh ha ki ïa ki ha kine ki hep ki barit ki jong ngi ïa ki longdien mandien. Bad ngi sngewtynnat ngi ïoh mynsiem ka jong lei kumne u paidbah u mih. Bad nga ngeit phi khlem mih hangne tang ban shu wan peit dur ïa ngi. Nga ngeit ka don ka jingpynkhih, ka jingsngewshitrhem hapoh ka dohnud jong phi kumba ka long mynta kylleng kylleng. Kat shaba leit ki paidbah mynta ki ong beit ha u Prah. Te ngi kwah ba ka jingshaniah ka jong phi kan long ha ngi ki nongïalam ha ka nongrim jong ka party. Ngin ïarap ïa ki paidbah kumno ba ngin sei ïa kita ki nongïalam. Ka party kan shim ïa ka sienjam kaba bha, ka sienjam kaba paka kumno ba ngin sei ïa kita ki nongïalam na ki shnong ki thaw. Sangeh noh namar kata ka rukom pyrkhat, o para dong para thaiñ. Namar don kiba ong ïa e Bah Ardent, te ngi te la kwah ban sei noh da u para thaiñ. Nga ong ïa ki, lada wan ïaleh u Bah Ardent long eh. Da wan ïaleh pat phi te. Nga ong namar kata ngai ong kein, namar ngam dei para dong para thaiñ jong phi. Te lada wan ïaleh ma nga long. Da wan ïaleh kiwei phi ym long ba dei para dong em. Ngi sngewthuh ïano kumno ban jied kiba kumno ki briew ngin sei ha kane ka kynti. Ngim da sngap than ïa kito kiba ong ei, ai da uba don lyer lane uba don sur. Namar baroh uba pan tiket uba don lyer uba don sur lut hi. Nai kaei kaba sheptieng. Don kiba ong, oh, bah, nga te la don lypa te 8000, 10,000. Te ngi kum ka party ngi ong da phi la don lypa 80, 10,000 te, balei phim ïaleh election beit? Mo? Balei phi la pan tiket na ngi? Ngi kwah ban pynshong nongrim ïa ki briew kiba ngi lah ban shaniah. Ki briew kiban skhem ha ka nongrim jong ka party, kiba sngewthuh balei ki mih shakhmat ban ai ka jingshakri ïa u paidbah bad kiba burom ïa ka jingpynïaid jong ka party. Kata ka dei ka thong. Namar nga la ïaid lyngba ha kane ka kam. Nga la don bynta ban trei shitom ïa kiba bun ba kin jop MLA, MDC. Hynrei kaei kaba jia? O, katba ym pat jop te ki ong beit ïa nga da u Bah. Ani Bah. To seh Bah, mynta to seh Bah. Mar shu jop ki ong uba leh donbor. Namar ni ki kwah tang ban ïoh ïa ka jingjop khlem da kwah ban bat ïa ka nongrim. Namar kata ngi ong ïa ki paidbah phi shaniah ha ngi ki nongïalam. Ngin sei ïa ki briew kiba ngi la sngewthuh kum ka party, kiba ngi la pynshong nongrim kum ka party. Ym dei ba ngin ong ngin peit ïa uta uba khlaiñ, uta uba don jingkyrmen ban jop. U lah ban dei u bym don tang shi vote ruh. Lehse ki nongkyrshan, hynrei ki paidbah ki la skhem ban ai ka jingkyrshan ïa ka VPP. Namar ka don ki nongrim kiba skhem, ka don ki nongïalam kiba ngi lah ban shaniah. Bad ngan ong ïa phi, kata kan dei ka jingjop ïa ngi. Lada ngi bakla, ïoh long ba long u MLA uba la jop, ynda la jop u leit uta u nongïakyrshan jong u, uba u riew rangbah, u riew don burom, u leit ban ïakynduh ïa uta u MLA. Uta u MLA u leh bam ithuh. U riew rangbah u la bitar, u ong, ani phi leh kumne ïa nga. Katto nga la trei shitom, katto nga la peit bieit, katto nga la pynlut por, phi leh bam ithuh kata. Uta u rangbah u ong kumno? U ong phi bakla, u ong phi bakla. Phi wan ñiad ïa ka kali kaba la tyllun lypa, kaba mut khlem ma phi ruh ngan jop. Te lada ngi bakla ma ngi, ki paidbah, ban ong uba don sur lane uba don lyer, ïoh ka long kumta, ynda la jop, ym kheiñ ïa u paidbah, ym kheiñ ïa ka party, jop mynta na kawei ka party, lashai la phet sha kawei ka party. Ngim kwah ba kan jia shuh kumta. Dei namar kata ka party kan shim ïa ka jingkitkhlieh ban tohkit ban ïit ïa kita ki briew. Namar kane ka dei ka politics kaba pher, kam dei katu ka politics ba shu shongshit kumba long ha ki por kiba mynshwa. Em, ngi ka politics ka jong ngi kam dei ka thok ka shukor, kam dei ka pynbieit paidbah. Bad nga lah ban ong ba kane ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Wat ba kan mih ka Voice of the People Party. Ngan ïathuh ïa phi, nga ju don ka jingpyrkhat ha ka por ba nga rung sha kane ka saiñ hima sima, sha ka lympung jong ka saiñ hima sima. Nga ju don ka jingpyrkhat ngan ïakhun ïa ka election, lada nga jop ngan trei ïa kaba dei ban trei. Nga ju kular ïa ki paidbah ba ka shi tyngka ka jong nga kan ym wan sha phi, ka shi tyngka ka jong phi kan ym wan sha nga. Kata ka dei ka jingkut ka jong nga bad ki paidbah. Nga ong ngan ïasah ryngkat jong phi, ngan don ha syndah jong phi, ngan shong ngan sah ryngkat bad phi. Haduh mynta nga shong ha ka constituency, ha marpdeng jong ka constituency, ha pdeng jong ka constituency. Ngam phet na ka constituency wat ha kane ka 5 snem kaba nga la rem. Namar kata ka dei ka kular kaba nga la rem, kular ïa ki paidbah. Bad nga ju don ka jingpyrkhat ba lada nga rem ngan ym ïaleh election shuh. 2008 nga jop. 2013 nga jop. 2018 nga rem 77 vote. Ngam kwah shuh shisha ban ïaleh. Hynrei kam long suk ïa nga ba ngan ïaleh shuh. Nga kynmaw ïa ki longkmie, ki rangbah, ki samla kiba ïam. Ha ka sngi kaba nga rem ka long ka jingïam briew kumba ïap briew hapoh Nongkrem constituency. Ngam lah ban shu ong ba ngan ym ïaleh shuh. Nga pang met ba ngi ki riew rangbah, ki tymmen ki kro ki ïam rangbah ki wan. Ka don ka jingbym poi pyrkhat ba ngan rem. Hynrei nga poi pyrkhat ba ka jingrem ka jong nga ha 2018 kan dei ka jingpynïaid ka jong phi. Namar ba nga la don lypa kum kata ka jingpyrkhat, nga la thmu hi, nga la thew hi ba ngan ym mih shuh. Dei na kata nga la jied ba ngan leit sha ka kam ri masi khem dud kaba teh bha. Kam dei ba nga shu ri, nga la trei, nga khie mynstep ban ai bam ïa ka masi, ban pynsum, ban pynkhuid sem, ban khem dud, ban leit thoh phlang. Namar nga la thew ban ym phai shuh. Hynrei na ka diang, na ka mon la pynsngew, ko Bah Ardent. Balei phi sngap jar jar, katne ka ri ka don hapdeng ka jingpluh. 2018 nga ngeit ngi kynmaw u dei u snem jong ka jingïakhih, u snem uba long ka jingduhnong ïa ki nongrep, ïa kiba trei bylla bad kumta ter ter. La mih kein shano jia u Bah Ardent. La pynsngew em ka jaitbynriew ka dang donkam de Bah Ardent. Dei namar kata nga la mih ban lum ïa u paidbah ha madan student. Bad ngi la sdang ïa kata ka revolution ïada la ka ri. Kaba ngi ong ka revolution ïada la ka ri na ka bynta ka lawei ki pateng. Ngi la lum ngi la ïalang, ngi la sdang na Mawlai. Katno duh ba don ki briew kiba sheptieng, oi, ma u Bah Ardent u la mut ban wan ïakhun na Mawlai. Hynrei nga tip ka shnong Mawlai ka dei ka shnong kaba nga la kha ïa nga bad ka dei ka shnong kaba kumno nga tip. Lada ngi sdang ba lada ka khih hi ka Mawlai ka ri kan im. Kata ka dei ka jingshisha. Naduh poi khih Hill State katba ym pat mih u paidbah Mawlai kam pat don ki ong kata ka jingrhem haba mih shakhmat. La thew ban sdang na Mawlai. O ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan na ki dorbar shnong. Ngi la dei ban pynlong ïa ka jinglang paidbah kaba heh ha Mawlai. Sniewbok ha ka sngi kaba ngi buh ban pynlong. Ka jia ka jingjia shah pynïap hapoh Ichamati u lur shai hynñiewta. Ngi la hap ban pynsangeh noh. Hynrei la pynkhreh biang kawei ka bnai wan ka COVID-19. Khlem lah shuh. Ong mat te kane te ka la dei sha. Ma U Blei um kwah shuh ïa nga ba ngan mih sha kane ka bynta. Nga la pyrkhat artatien. Bad kumta la nang kdew la nang pynsngew. Ngam poi pyrkhat ba ka jingrem ka jong nga ka dei tang ka jingpynkynriah. U Blei u la tyngkai lypa ïa u Doctor Ricky A J Syngkon. U briew uba dei u nonghikai NEHU, u nongïalap, u bym ju don por ban pyrkhat ïa kane ka saiñ pyrthei. Hynrei kine ki briew ki wan shakhmat ban ong Bah Ardent, phim pat dei ban shong shait. Ngan ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong nga. Doctor Batskhem Rymbok u dei u nonghikai NEHU. Kiba kiwei ki party ki la pyrshang ban beh thong ïa ki ban tan sha ki party jong ki, hynrei kim treh. Kine ki la wan ban pynïasoh lem bad kiwei pat ki nonghikai college kiba bun bah. Kiba phi i wat ka sorkar mynta ka kwah ban pynduh ïa kane ka lad. Ngi la jop case haduh arsien hapoh High Court, hynrei ka sorkar mynta ka la appeal shapoh Supreme Court. Namar ka thong ka long ba kane ka sorkar kam kwah ïa kiba nang kiba stad, ki riew shemphang ba kin mih shakhmat ban ai ka jingshakri ïa ka jaitbynriew. Mynta ngin nang hap ban ïakhun ba ngi ngeit ba ki paidbah kiba ïeit ïa ka VPP kin ai ka jingkyrshan ïa kine ki nonghikai. La ka long 10 na 20 tyngka ban ai ka jingkyrshan ba ngin ïakhun ïa kane ka case haduh ba ngin ïa jop hapoh Supreme Court. Ba ngi ngeit ngin jop da ka jingkyrshan jong ki paidbah bad da ka lynti kaba ngi shaniah ha U Blei ba ngi shaniah. Kine kim kwah balei? Namar lada ki mih ki briew kiba stad ki sngewthuh. Ngi lah ban thaw ïa ki aiñ kiba dei, kiba biang. Ngin tip kham bha ïa ka aiñ, ngin tip kham bha. Ym dei ba ngi koh. Haba ngi sah ïa hapoh Assembly, wat u Chief Minister nga dang ong, ong kum ki nongthaw aiñ ngin hap ban sngewthuh ïa ka jingmut barieh kaba don ha kine ki kyndon aiñ. Lym kumta ngim pat long kiba bit ban long ki nongïalam. Ngi donkam namar kata ïa ki briew kiba stad. Te kumba ka long, ngam poi pyrkhat ba U Blei u la tyngkai. Bad dei namar kata ka la mih kein kane ka Voice of the People Party. Kaba don ïa ki briew kiba stad, ki briew kiba ki pro jabi ki khraw pyrkhat. I Doctor Ricky, Doctor Batskhem, Doctor Kara, Doctor Lambinger, Doctor Lucifer, kiwei ki Babu Bright Star. Well, ma kane ong ba u MLA jong nga. Kine kim dei ba ki wan sha VPP ba kin ïoh jingmyntoi. Ki kwah ban noh ïa u sniaw bynhei jong ki na ka bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong ki. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi kum ka party ngi kwah ban ong ïa ki paidbah ba ngi da kwah naduh ka mynsiem ba ki paidbah jong ngi kin ym leit ïeng lain ha ïing jong ki MLA ban pan boycott bai sua. Ba kin ym leit ïeng lain ha ïing ki MLA ban pan ïa kita ki jingïarap. Hynrei ka dei ka kam jong ka sorkar ban pynkhlaiñ ïa ki jaka sumar sha ki jaka, sha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Buh ïa ki jaka sumar kiba wan, pynbiang ïa ki dawai, ki doktor, ki nurse, ki machine bad kumta ter ter. Ngi im ha ka juk stad. Haba ki briew ym dei tang ba ki pyndep ïa ka jingpule doktor, ki leit pyntbit shuh shuh ïa ki lain kiba pher bapher. Don kiba leit pyntbit ïa ka kam put briew, don kiba leit pyntbit ïa ka kam kha khyllung, don kiba leit pyntbit ban tip kham bha ïa ki dawai medicine, don kiba leit pyntbit ïa ki khñiang jingpang, don kiba leit pyntbit ïa ka snieh doh, kumta ter ter. Ki jingpule kiba bun jait. Lada ka sorkar kaba sngewkhia ka dei ban pynbiang ïa kita ki specialist ki shnong ki thaw ki jong ngi. Buh ïa ki machine, ki test kiba biang, ki dawai kiba biang, u paidbah un ïoh ïa ka lad, ïa ka koit ka khiah ban sumar ha ka dor kaba jem, kaba ngi ong ha ka ktien phareng kata ka affordable health care. Ka jingkwah ka jong ngi kum ka party. U paidbah um donkam shuh ban ong ban leit ïeng lain. Kumba long mynta ha kine ki sngi, tang khyndiat taïew ïa ki don ki briew kiba ïakynduh ïa nga, ki ong, "Bah, hun sngewbha sa ïarap lem." Une u bahaïing jong ngi, ki doktor ki ong ym lah shuh ïa ka jingpang jong u. Kine ki doktor hapoh civil ki ong une um lah shuh. Ïa kane ka jingpang dei tang ha kata kawei ka private hospital kaba biang ki tiar ki tar bad kaba kham biang duh na baroh. Phin hap ban rah noh mar mar ïa une sha kata ka hospital. Ki bahaïing ki banse ki hap ban rah. Ynda la poi ha kata ka hospital private hangne hapoh Shillong, ki ong kumno, "Oh, kane ka jingshitom kaba eh, nga hap ban buh noh hapoh private, ha ka kamra private, ym lah shuh ban shu buh ha general ward. Bad lashai ngi hap ban shna noh. Phin hap ban pynkhreh rupa 4-5 lak, 3 lak 4 lak tyngka ka pisa." Nangno kin ïoh, mano ba lah ban pynsiew? Hynrei lada ngin jin la ïoh ïa ka sorkar kaba shim ïa ka jingkit ban pynbiang ïa ka jaka sumar na nong sha nong, kan long ka jingpynsting ïa ka jingkit kaba khia ki paidbah. Ki paidbah kin lait ka shynrang, ka shim shah, kin lait ka kyrduh, kin lait ka kit. Hynrei i artatien ba ka sorkar kan pynlong balei? Namar kata ka lyer prah kaba i shyrkhei. Ym lyngngoh kumno u khyllung uba ym pat lait kren bha, uba tang shi slem shi teng ruh, wei ba tem jingrwai ka ong khlieh, o pa, o pa, o pa. U khyllung uba shi slem shi teng, u khynnah uba ym pat tip ïa ka politics, masin. I ki nongïalam jong VPP shu mareh shi tur shi shongshit, ngi rung sha ki shnong ki thaw, ngim ju teh lama ki kali ki jong ngi. Masin rung ki shnong kine ki khynnah lai mi lai pyrta, ha u prah. Kaba phylla. Blei u la suk ïa ka mayan Blei ha kine ki khynnah ba kin i ba ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei ka jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Te lada kine ki barit kiba ym pat tip ïa kaei kaei ki ïohi ïa ka VPP kum ka jingkyrmen, hato ma ngi kiba la heh ngin ym i? Hato ngin pynmlien ïa lade da ki jingmyntoi shimet? Em, ko ki paidbah. Ka la dei ka por ngi ba ngin ïeng lang kawei. Wanrah ïa ka jingïatylli ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka jingkyrshan ka jong ngi kam dei namar u Bah Ardent, em, ka dei ïa ka lawei ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Sa shisien ngin plie pat, sa shisien ngin wanrah ïa kata ka jingim kaba pahuh pahai, kaba ïaryngkat para briew, kaba ym don ka jingleh shiliang kaba ngi long ïa phi mynne. Dei ban peit da kajuh ka khmat ïa ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar kata ngi wer ïa phi. Hooid, ngi la don ki nongkitkam hangne. Nga shu kwah ban batai khyndiat ïa ka rukom pynrung dkhot ka jong ngi. Ngi don ar bynta ha ka rukom pynrung dkhot. Kawei ka bynta kum ki primary member kiba la don tang ki dkhot, kiba don por ban ïa bat kam kum ki nongkitkam. Bad ïa kata ka bai rung dkhot ngi buh 50 tyngka shisien. Kawei pat nangta kito kiba kwah